Nikol Sham ai kublai phi baro ke perlo jonga nari kasi ke pajukloi ban kershan ya kasil jonga hakani ka por mta nga kwa pani thu ya phi ka wi ka khana ka bai mi i ilai thu anga kani ka khana kam dei ka pasisha mrei ka long tang ka che thu khana ka ba ngila ban yo jingmun hakawai ka shnong badan ka wai ka long yeng ka beduk pa bat kani ka long yeng ka yakan du ya ship on tli ki chinge nakadaw ba ya kata ka long yeng la pej la sumar da imi e ibaladon prapos nem karta imi e yasa tang armut hi batu kun jangi uba don apdeng ka jingpang ka bujur imla ban pha sumari lau kun namar ba imla ban bala imla ban trai ban kata hateng ki ban sa tangan namar ba kimyo ban thi ya ka bam kadi henry kim chuklet yo trai kan ran bar armut ki degi ba e ba yo trai kan ran bat man kasiblai imi ye jule chijang seng ban bu ba jinwa yelde bat ya kun chungi bat itai mi ye idei ru bakloi ban ai ka baikin show ya ka balang chungi wala da imdon pisa wala da imdon ka kamai ka jik ba biang wala da ya ban sha than yelde namar bai ngej ba ka jing le ba chungi ya ka balang in yo ka jing ku ha jing chungi henry ka sosi ka long ba ha ko wei ka por imi ye nakadaw chung jing to tom chung i ila klat kan san nakajing pang stroke badeng tadaw ba ya ukun chung i imdon manu ba ri ba sumar ba ukun chung i ru hadin shibna ila klat no nan stop thai hadin bai lapan kut imi i ong yang akum ni snap kun ka jika jingkai ke bapiyo ni khana ka long ni kan kamaning kong ni don kam ban yarap markle kabar teng ngiklet ban yarap ya kitu ki balai bha yangi kebalai yong ba kamantoi ba kataka phone kan he haba kataka phone ka ba don nimla ban yarap ya ki ba duna lani ya bishim shitong tang kata i sange no ba di phai singa irke ba ni di shano kublai shibun kublai phi baro ban nget ba phiyo ya ka jingkai nani ka khana ka balai ya thu dai mi hanga kublai shibun ya phi